Kania kadai kedudashan Meghalaya bagi pedang sengabai pi baro syaka thup kubor menta gajan mit. Syaban pai syaki kubor ki babnia ngini pechwa yakimat bakongsan. Peteng kaluk sabhai ke cingkren halor ke jingyat lenti bahinyau pusan snem kariti sensyar kari India. Wengno ki laingut ki MTC ya ke jingkarshan ya ke seng NPP ka balam khmat ya ke KHASI Hills Democratic Forum ka basensyar ha KHADC. Rakhi ka Nong Talang Government Secondary School ya ka Jubiliksia. Bu mau nong rim bantai ya ke Ribhoi Bamboo Park ha ka Shnong mau tunung. Jaintia National Council ya ka Safe Jaintia Mission banang kampan bha ya ka jingshakri jangka ya ka Shnong Jaintia. Ki khubor ki babnia kayeng dorbar thawaan Lok Sabha menta kasngi kala beteng biang ya ka jingakren ka bakarpang ha ka jingya denti jangka jingdap nyau pusan snem kariti sensyar kari habakren ha ka jingya phliu jingmut menteri katanat ki kam parlimen ka sarkar India Kiran Rijiju ulayaro ya ka jingno senyang jong Dr Bhim Rao Ambedkar ubalathau ya kariti sensyar kari ulaong menteri rang bakdu kari Narendra Modi ulatrei kat kum ki kendon jong ka sabka sat sabka vikas sabka vishwas bat sabka prayas kabayaha bat ka jingtrei kam jong kariti sensyari ulaong bakari kala pentikna badan kacuk kahok ya baro hadian balayo ya ka jinglait lut ula banjuru ba kamdan kanu ka jingnyau ben ya ki jat ben riu rit pat hakari bat ki jat ben riu rit. दुनिया का कई संविधानों का भी मैंने परखने का कोशिश किया है। जो माइनॉरिटी कमीशन यहाँ बनाया गया है उसका नाम है नेशनल कमीशन ऑफ माइनॉरिटीज एक्ट। मैंने चेक किया है किसी दूसरे राष्ट्र में ऐसा कमीशन अलग से नहीं बनाया गया है। हमारे देश में जितना माइनॉरिटी कम्युनिटीज है चाहे वो मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, बौद्ध हो, पारसी हो, जैन हो, सबके लिए लीगल प्रोटेक्शन ही नहीं उसके लिए अफर्मेटिव एक्शंस का जो प्रावधान है वो भी दूसरे देशों का तुलना में कई अधिक प्रावधान हमारे देश में रखा गया है। Ki laingot ki MDC ka Congress henin ka sngi thodieng ki la wengno ya ka jingkershan ya ka seng NPP ka balalam khamat ya ka KHASI Hills Democratic Forum ka balong ka seng sanhima ka basensyar senrop ha KHADC ki laingot ki MDC ka Congress ha KHADC ki kenthop ya uba penshingan NCM uba dei u deputy CEM uba Ronnie V Lingdo uba longru u MLA jong ka seng bad uba Victor Rani uba layasno bad ka Congress hadin ba ula no ya ka NPP Henry kanigarai balashim da ka Congress kanum kta AA ya ka seng ka basensyar senrop kabadang beteng menta da ka jingkershan jongki khat nyongut ki MDC ha ka council kabadon laiphongut kitkhon habakren shikilat pathai khubor ha Congress bhawan uba CM ula pentip ba kum unong yalam ka seng sanhima ula let ban IT ya ka shithi sha u CEM ka council uba penyaj sing CM da ka ba pentip shapang kanigarai jong ka seng ban wengno ya ka jingkershan na ka seng ka basensyar senrop ha ka council kumpul para parti leader juga Kongres Parliamentary Party la ada syai babnya sistem badin juga juga KHDF Meghalaya ini hadir ba ke parti Kalarai banwan no jingkershan kumki dukot juga parti dibagi amal pen ko ira dia parti ila ho bagi la gubernur ya jingkelang buat ke KHDF ngadu utaka janmit.
Menteri Ketenat Kikam Puli Putih ke Meghalaya urakam sangma ula banjur halor kabor jang ke Puli Putih ke balak banwanra ya ke jingkela ya kani ula kren ha ke lempung penha perda jang ke jingrakhi jubilee siar jang ke skul Nong Talang Government Secondary School ya kani ke lempung la penlong henin ke sngi bat la yashim benta da UMLA ke than uba la kemen rembui bat joint director of school education and literacy EAPSM bat kiwe usangma ula penslur yaki khana school baki day ban pendan kam hok ya kaching start changki but omtang ban chushania hakikor technology neki artificial intelligence AI ula ong ba ka AI ka don laki changi jing but ula kentu yaki khana puli but kinong hikai baki day ban pen kre bakin kieu hakijing puli hakani kaching rakhi la pen kop buram prepared our young children so that our natural intelligence are higher than the artificial intelligence, and the artificial intelligence, the artificial science must substantiate rather than substitute to the students of today. Karwich Shillong Ministries kala penlong ya kejing rakhi Christmas bat ki kena menta kasngi hashwa kasngi Christmas ban besut ha kamensim jengki ya kejing mut jangka Christmas bat kata kalong gajing sok bat gajing e para briu iwe na kinong tre jang Karwich Shillong Ministries inil CS Rani ila pentip balai spa ngut ki kena kilaya shimbenta ha gajing yat karal bat kini ki kena ki dei ki ba na ki dong bat ki shnong ba pher jang ka Shillong alam yakini ki kena daki bos bat kini ki bos ki layat hakeleng ki benta changkasor kata na police bazar sha maulai sha umpling sha smith bat wan pai sha lat kor hakaching persyang ban kentiu ya ka khuit ka suba bat ka bha kamyat chang ka imlang sa lang ka dor bar snong maudiang kala penlong ya gajing pen khuit snong ba man la usnem menta ka sngi ha kani ka sngi la yo I ya gajing ya shem benta renti chang kinong shong snong ya kani gajing pen khuit snong la ple pat ba da UMLA ka nong po uba mineral bonds im ha ka ba la senran lang ya u da ki riau pau khmat ba pher ba kenthop ya UMDC ka nong po uba balajiat rani ba shnong ba ar warjri na lor ki wei pat kinong yalam shnong habakren hagani gijing yalang pli uba sim ulayaro ikinong yalam jangka mau diang ki bayai beteng bantrei met bat mensim hagajing pen khut shnong ka badai ka dustur ka balabat da kinong yalam ki bala kham hashwa ula banjur ru ba gajing pen khut kam dei ban kut tang hagajing pen long shisin chisnam henry ka dei ban long ka ba man ka por ban pentikana ya ka chingko chingkhia bat kamariang ka balait na gijing pang Karibhoi district kalapan kre ban sakhi ya keching pau parthei jang keching thmu ka ba pau nam rengkat keching bu mau nongrim na ka benta Karibhoi bamboo park ka badai ka chat park ka baningkong hagajala Meghalaya ya keching ple ya kani ka project hamautonom lalam khmat da u James PK Marak sangma Chairman ka Meghalaya Industrial Development Corporation ka balong ka sinjam ka bakong san shakaroy ka par bat ka chingsham thamai hagajala hakani ka sngi la wan yashim banta da UMLA ka umsning u Dr. Celestine Lingdo u Managing Director ka MIDC uba DD Nongmali urang ba shnong ka shnong mautunum bat kiwei haba ajing kren hagajing yalang usangma ulapen pau ya gajingla ban pen kaladur ya usiet bala chukhot kom ka believe that this project has the potential and it will change the socio-economic landscape of this total area. The effort of the MIDC is today to promote circular industry, to promote the circular economy, and to promote sustainable industries. KHASI Students Union Motion Road Circle hennen kasngi kala pli patba ya ka free computer coaching class bat kala pen ko buram ya ki samla puli ki bala lebha ha ki examen ba pher lengba ka Matchaprang Academy Award arajar arpusau ya kani ka program la pen long ha office jong ka KSU Motion Road ha mau thengkut ha ka ba lai phawai ngut ki samla puli na Motion Road kila sha pen ko buram ha kani kasngi uba Ruben Nachel ubadai
u Assistant General Secretary jong ka KSU Central Body ulalong u kongsan hakaba la senran lang da u President uba John Fisher Nongsiang kum u sembut kongsan harangkat kinong mi khman na ka KSU West KHASI Hills ka KSU Mountain Road Circle bat giwe ka Jaintia National Council JNC kalapli ya ka Safe Jaintia Mission ban kentiu ya ka jing shakri jangka ya ki brieu kari Jaintia khamtam hagi jait ban rieu henyo trap henyaw wasa ka than kani ka mission ka thmu ban weng ya gi jing ba pher ki bakta ya ka jait ban rieu Jaintia habakren shikilat pathai khubor ha Shillong Press Club u General Secretary ka JNC uba Wanchwa Suting ulaong ban pen klain ya ka Jaintia Hills Autonomous District Council ban pen bha ya gi jing duna bat jing bam byang chongka khnang ban la ban shakri khambha ya ki brieu karilum Jaintia shu ga JNC ka thmu ban pen ne pansa ya ka tien panar to strengthen the JHAC. When we turn towards JHAC, we see lots of weakness and failures in JHAC and its service that needs to be improved. As an organization that has the responsibility for the future of the kids, the youths and the people of Seven Hearts, more importantly for the region Jaintia. The point number 2 is to include the Jaintia language now in the Meghalaya State Anthem and in Meghalaya State Language Act. The Jaintia language now is a language that has spread out all over the states in Northeast India. Also, it is the key language of Jaintia. We cannot say Khmer language is only a local language because even inside JHAC, they communicate with Khmer language. Kadba gajalla kadang rakhe yaki tamasa ba pher menta hagani ka ayam telang kaching dawa yaki bouncer kanthei kala nangkiu da ka ba shimti ya ka kam ka ba chule da ki shinrang ki kanthei kum ka Jessica Zones bat ka lari kharmal ki penshisha ba ki la ban long kum ju ki ba klan bat ki ba trai kam bha ka Zones ka badai ka bouncer balan riusnem ka ai khublei ya ka jing hikai jong ujun star kharbuli na ka benta ka jing chop chongka kala ong ba ka jing don ya ka bouncer kan thei ka pentikna ya ka jing shan ba chingada yi ken thei ki ba wan chiginu ki tamasa le kmen kat ba ka lari khalmarki ka balalong ka nong appahara menta la jan shisnem kala banjur ya ka jing don kam chong ka jing sngaulem ha ka ban tele ka te la kam ya ki nu. First, when I saw the bouncers everywhere, when I go to some events and all, then by myself only, I wanted to become. I saw that their job, they are doing great, and their job is so respectable, and so I said, why don't I join them? So I went and joined. Wala, jangan mentah sisnam ni. Kajisno kajonga kalong ba ka ba ngin ai mun siam lang ya barok haki bat kan thai bat chanrang ma nama ka kalong kum ka safety na mentaki pat ba mentang in ya pet igajing long ching man ka sin beneng hatura kajing kriat kalong khatlai degree Celsius bat kajing shit kalong arpaway degree Celsius ka jing sngam ka hau menta ka sngi kalong nrio phokndai na ka shispa ka sin beneng kan rang haki babun ki chaka mentapat ngin yapai syaga jing long jing man kasin beneng hasilong ka jing kriat kalong sun point sun degree Celsius bat ka jing shit kalong khanyo point sun degree Celsius ka jing sngam ka hau menta ka sngi kalong sun phokhandai na ka shispa kasin beneng kan rang haki babun ki chaka bat hajowai ka jing kriat kalong hnrio point iway degree Celsius bat ka jing shit kalong arpo degree Celsius ka jing sngam ka hau menta ka sngi kalong sa phokhandai na ka shispa kasin beneng kan rang haki babun ki chaka Shuaban poi syaka bakut jong katuk kubor yang pet biang sashisin yakimat bakongsan. Beteng kalok sabha yaki cingkren halor gajing yat lenti bahinyo pesan snem kariti sanchar kari India. Wengno ki laingut ki MDC yaki jingkershan yaka seng NPP kabalam khmat yaka KHASI Hills Democratic Forum kabasenshar haki HADC. Rakhi Kanong Talang Government Secondary School yaka Jubilee siap. Bu Mount
Riboy Bamboo Park, Hakashnong Mautunum. Bat pelat ke Jaintia National Council ya ke Safe Jaintia Mission ban nang kampan bha ya ke jing syakri jongka ya kinong Jaintia. Te paralok kat tu ngila poi syaka bakut jong kathuk khubor jingi menta ga janmiet hadu bangin daya syambiang bat phi la syai ke singi khublei phi baro. Support to religious and social organizations.